Da ka mynsiem jong ka jingkmen nga ïeng ha kane ka por ban pynbna ba ïa ka jingrwai bad ki phawar ka Ri Bhoi mynta ka sngi ka 19 tarik jong u Jylliew la pyllait paidbah ïa ka. Khublei shibun. Ki khun ki ksiew bad ki bahaïing hasem jong u Myllung Rawlinson Shadap, u nongthaw ïa ka Ri Bhoi Anthem, ki la kynmaw ïeit ïa ka kyrteng bad ka nam jong u ha ka sngi kha kaba 109 snem, ha ka 19 tarik Jylliew 2023, ha shnong ba la kha ïa u ha Mawrong. Ha ka jingïalang kynmaw burom bad bat tympang ïa une u riewkhraw ba la pynbit pynbiang da ki khun bad ki ksiew jong u ha kane ka sngi, la wan pynkhraw da ki bahaïing hasem, ki kur ki kha bad ki lok ki jor na ki shnong ka them Ri Bhoi, na Shillong bad na kiba bun ki jaka ba marjan. Ha kane ka sngi u Bah Charles Marngar, MLA ka Mawhati, u la pyllait paidbah ïa ka kot jong une u riewkhraw ba la ai kyrteng Ka Jingrwai bad ki Phawar jong ka Ri Bhoi, bad ïa ka thup poetry ba kynsai, Muit ki Khon Chynrang Ïeng Khynraw, ba la lum bad thoh da u khun nyngkong jong u Dr. Franco Parwar, uba la shongthait kum u Joint Director DHS jong ka sorkar Meghalaya. La ot ruh ïa u ribon sah kynmaw ha u mot jong une u riewkhraw, u Myllung bad u Akhia jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep na them Ri Bhoi, da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh. Ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Dorbar kiba kynthup ïa u Bah R.B. Shadap, President, ki la wan ban pynshongkun bad pynshongkhia ïa kane ka sngi kynmaw burom ïa une u rangbah ba don nam. Ka Professor bad Padma Shri ka Kong Bedaplin War, ba la shongthait na ka kam Head Khasi Department and Dean School of Languages, NEHU, ka la don lang ha kane ka jingïalang kynmaw burom ïa u Myllung Rawlinson Shadap ha shnong Mawrong, ka shnong kaba la tbeh jingshai ha ka pule puthi ha ki lum Khasi Jaiñtia ha ki por ba la leit noh. Nga dei uwei na pdeng kita ki kur uba mih na ka kpoh jong ka kur Shadap, ba ngin ïoh ïa u Myllung uba ka Ri Bhoi baroh kawei ka ïa burom. Bad ha kajuh ka por ngam lah pat de ban phai dien sha kawei pat de ka bynta. Kata ka long ba kane ka shnong Mawrong, ba ka thaiñ Mawrong, kane ka Ndarleng ba ka Mawthoh kaba ngi ong, nga ruh nga dei na kane ka thaiñ, na Mawthoh, na Mawlyngkhung. Katno ka jingsngewkmen haba ka pyrthei baroh, haba ka kren ïa ki briew kiba stad, ki briew kiba mih shakhmat, ki ong lait tang ka shnong Mawrong ym don ha Ri Bhoi. Ka dei ka jingshisha. La mih lut nangne baroh ha ki por kiba kham mynshuwa. Hynrei kaei kaba ngi ïohi mynta ngin hap phai. Nga namar ba nga dei na kane ka dong, haba nga peit, nga ïaid, nga ïeng ha ka dong Ri Bhoi jong ngi baroh, nga lap nga ïohi ba kiwei kiwei ki dong ha ka Ri Bhoi ka jong ngi ki la kiew stet ha ki liang baroh. Hynrei ba i hangne te da ma thuh phi la duh la Rtiang ter wan phi haduh ha Mawrong. Ban compare bad ki nong Umden, compare bad ki nong Bhoirymbong, compare bad ki nong Mawlasnai. Mynta nud ban ong phi compare bad ki nong Mawlyngkhung. Ba dang ïohi ïa i ha ka por kaba i wan sikar shane sha ka shnong jong ngi sha Mawlyngkhung. Bad ka ïing kaba i ju rung ban haba i wan sikar, ba i wan sah miet, i rung ha ïing jong ngi. I ju bam ja, i ju thiah. Ka jingthiah jong i ka long mynmiet dang step i la leit sikar. Ba ngi ïohi ba u dei u briew uba don ka jingkitkhlieh ïa ka dong ïa ka ri ka jong ngi hangne. Namar ba u dei u officer sorkar, u don ka lad ka lynti, bad ruh uba don ruh ka jingkitkhlieh na ka bynta kane ka dong. Haba ngi bishar ïa ka jinglong jong u Mama Roland, u mih na kane ka shnong Mawrong. Ka shnong Mawrong ka don burom ka ïoh nam namar ba don une u Myllung. Ka ïing ka sem jong Mama Roland haba nga peit ha kane ka kot, ka dei ka ïing kaba la kha kyrpang ha ka shnong Mawrong ha kata ka por. Bad ha kajuh ka por ruh nga ïohi kumba ka dei na kane ka ïing kaba la pynpawnam ïa ka dong Ri Bhoi jong ngi. Te katno nga sngewkmen, nga sngewsarong haba nga dei uwei na pdeng kita ki kur uba mih na ka kpoh jong ka kur Shadap, ba ngin ïoh ïa u Myllung uba Un kiew kyrdan ruh kham sangeh. Nga khot nga wer ïa phi lyngba kiba peit ïa ki social media. Ai ba kane ka sngi kaba ngi rakhe kyrpang, nga trai ha ka sien kaba nyngkong, kaba ngi rakhe ïa kane ka sngi ïa une u Myllung. Nga khot ïa ki nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi baroh. To ngin bud ïa ki dienjat bad ngin sngap ruh ïa ki kyntien kiba don ha kane ka jingrwai, kiban sa pynmih lyngba kane ka music video. Bad ba ka dong Ri Bhoi sa shisien pat ngin ïohi ïa ki khlur kiban mih na kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngi la pynmih shibun ki nongïalam bad khamtam eh ïa une u Myllung. Nga ruh nga sngew sarong ïa lade, kumba ong ïa phi nga dei nangne na ka constituency. Nga sngew sarong ïa lade ba nga dei na ka shnong Nongjri, kaba la pynmih ïa u Doctor D.D. Lapang, u Chief Minister jong ka jylla. Ngi don ha ka Ri Bhoi, ka dong Ri Bhoi kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ngi. Nga sa ong kaba nga kren. Katu ka jingrwai kaba ngi rwai naduh ba sdang, ngi dei ban ïai rwai, ban ïai ong ha ka dohnud ka jong ngi, kaei jingim jong i ki Bhoi shi ïoh ki. Ngim lah ban len, ngi dang kham sahdien hooid, hynrei ngi la sei shibun ki nongïalam. Lai ngut ki Chief Minister ki la mih nangne napoh ka them Ri Bhoi ki jong ngi. Ngi la mih shibun ki nongïalam. Te kiei kiba nga kwah ban ong, ki dienjat jong ki dei ban don ban bud ïa ki dienjat jong ki. Nga khmih lynti namar kata ka khubor na bynta ka shnong Mawrong bad kane ka kren ruh ïa nga ba kine ki jingrwai, ka khubor jong kine ki jingrwai baroh kiba don ha kane ka kot kaba la pynmih mynta ka sngi. Nga ngeit ba nangne shakhmat kin kren ïa ki nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi ba ngin ym sah kut sah tang katne, hynrei ba ngin nang ïa kiew shakhmat. Sa katno ngut phin sei nangne na ka shnong Mawrong kaba ïeit ka jong ngi. Nga kyrmen skhem ba kane ka jingïakynduh ha kane ka sngi kan nang pynmih shuh shuh ïa ki riewkhraw na kane ka dong, na kane ka shnong Mawrong kaba ïeit ka jong ngi. Ngin kiew ha ki liang baroh, la ka long ha ka pule ka puthi, ngin kiew la ka long ha ka khaïi ka pateng, ngin kiew ha ka jingïeit, ha ka jingïalong kawei bad khamtam eh ban rah ïa ka dong Ri Bhoi ka jong ngi bad ka jingïatylli ka jong ngi lyngba ka bor jong kane ka jingrwai. Nga ngeit, I believe that God also will smile. Ka don ka jingong kaba ong kumne. Lada phi kwah ba U Blei un phuh samrkhie, if you want to make God smile, sing. Lada phi kwah ba U Blei un phuh samrkhie, ngin rwai. Lyngba jong kane ka jingrwai kiba don hangne, nga kyrmen ba ka dong Ri Bhoi ka jong ngi kan dei ka dong kaba kumba la thaw ïa kane ka jingrwai anthem kaba ong, tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng bad U Blei ruh un phuh samrkhie. Na um ïam kwai sha ti sha la ma re sha te. Namar ïong ma kdo sha mihngi sha mawdei sha sepngi. Ri Bhoi ri them ka ri jong nga, lum lang ki khun jong pha. Tylli ngin ïeng ha kawei ka kyrteng, ngin kiew kyrdan ruh kham shane. Ki them Sei soh ki khlaw, sei sboh ki dap ha pneh jong pha. Kata Eden ka ri pha long rong jyrngam pha ïai phong. Ri Bhoi ri them ka ri jong nga lum lang ki khun jong ka khleng kynmaw ka doh ka khleng ngim poi kynmaw namar ba bang u sla pathaw. Dei jingim jong i Ri Bhoi ji ïoh re phi. Duh chai te lei duh wan te bam te ba sah ding re i hangkam. Dei jingim jong i Ri Bhoi ji ïoh re phi. Ka wait la chui ban beiñ ym nep u sikin long tang chuai la kut. Dei jingim jong i Ri Bhoi ji ïoh re phi.